Kadon kapor ki baro ong kaktin ke jong blei. Tengah snow kini ke kapor ke bau blei ahingi kapor ke ba kementam kapor ke ba snow bang tam bat kapor ke bangin syakri kapor ke bangin ialap kapor ke bangin trei ya ka jing trei jong ka gospel. Ban ngai ngu yu blei ba kini kapor ka bau blei nang ai kada yangi bangin shim ya ta kabu ban pendep ya ta kam namar u blei nam ap yangi. Tadeng ta ula ai kapor ke ba jrong bahai yangi. Nadu arah jasnam menshua bangin ialap ya gospel hadu mentah. Namar onda la ialap ya kene ka gospel kan sapoi kata ka bakut ong kaktin ke jong blei. Tadeng tau ahingi ya kata kapor ka bajrong kapor ka baslam ban pensngo ban yai pensngo ya kaktin ya ka gospel kanang ban penkre ya ki briu nakata ka bom jukut ke jong o. Lalu puli kaktin ke jong blei ngi ba u blei u buru ya kita ki program ke jong o u buru ya kita ki jingkhawai ya ka bangin sngo thu ya kapor ke jong blei. Ngi lapoi mentah ka jingkhawai ka basau. Makata ka long bangi ladep ban yo ya kata ka jingkhawai jong ka Pentecost. Lalu fipe ya ka tin ka jong blei ki thu yangi. Ba nyau tli ki jingkhawai ngi lapoi mentah ka basau ba kata ka long ka jingkhawai ju ki niam ju kita ki tayo. Ni ka Feast of Weeks. Feast of Weeks ka dei besan pos ngi tek na kata ka jingmi pat ka jong trei. Ya ka ba ulawan pat umen sim bakoi. Ba kata ka ladep ja arjas na menshwa. Bat handa ba ulawan umen sim bakoi. Kasdang ya ka jingelap ya ka gospel. Paru blei ndo arajas na menshwa hadu mentah udang ahingi ya kata kapor ka bakelut kapor ka bajrong bangin yo banyalap ka gospel bakapor ka banwanang ne syakmat dalakut ka di kapor ka bae ka di kapor ka bajinjar kapor ka bankut no hi ya kata bau blei ulatmu tadeng ta nga aingo yo blei mengidon ya kapor banyalap ya ka gospel pagaktin ka jong blei ka ongru lagi puli yolnes no makndai ka khot ka basau kadai yang bantrei ya ka jingtrei jong tau bala pha yang katba dangdon ka sngi kamiet kerja anda kumta omdon ubala bantrei. Ujisu ang kadai yang bantrei katba kadang don kesngi. Namar anda lawan kamiet kalakut no kata kajing trei. Tadeng ta kajing trei ke jong Jisu nagi arajas na mensyua kalong hakita ki lais nem shiteng ula trei ya kata kam jong kajing ialap. Ula trei ya kam ke jong blei. Ula le kita ki ke bau blei ule. Padeng ta anda habula dep le ya kata. Kalapoi no kapor kabankut. Wong kat badang don ke sngi. Kadai yang aban trei kata jing trei ke jong tau bula pha yang kat ba dang don ke sngi. Na sngo yang ngiru ke sngi ke dang don yang ngi bangingin trei. Ke sngi ke dang don yang ngi ya ke bangingin sakhi ya Jesus Christ. Ke sngi ke dang don yang ngi bangin pen benar ya ke gospel ke jong u. Tanda lapoi ke por ke bakut lawan ke miet kalau dei suka por ke badum. Kalau dei suka por ke bae. Tadeng tang aingo yo blei udang ai ngini ke sngi ke bangin ngelak. Yo banyalap ya ka gospel ka jong o. Kaktin ka jong blei ka khot yang iru langi puli kolosai ka nong ka basau ka khot wasan ka ongom ni. To ya ka jing start. Syakita ki balong syabar. Da ka basiu spa no ya ka por. Kadai ka tangi haban siu spa ya ka por ong kaktin ka jong blei namar. Walum khen ka por ka donsa lan ka por ka jrong sa ya ka bangin yo banyalap sa ya ka gospel. Layalap namar ba kandon ru ka jingkut. Kadai ta layalap ban pen kre ya kata kapor kan. Tadeng tang ihap ban siuspa ya kapor ong kaktin ke jong bleng. Ngim den pulut kai kapor jongi komba kalau dia bialap begini ke sngi ban syeng kai. Ni ban pulut kai kapor, ni ban pulut kai ya ke jingim ke jong phi. Reto ai ba fin long focus ha ka we. Ba fin IT la jong ke jingim ke jong phi. Ha ka ba fin IT shisha na ka benta ka jingelap ke gospel. PIT ke jingim PIT lot ya ke ying ke jong phi PIT ki khon ke jong phi. PIT ba makiru hagawi ka sngi kin salong kinong ialap ka gospel. Padeng ta kani di ka poringi bangin ialap, kani di ka poringi bangin sakhi. Ndi banile kai ka mar ka sngi ka dangdon. Mar ka sakut no stangkat to kat ni. Pagaktin ka jong blei ke thu engi ro ngi puli na ka shithi ka banin kong ka jong pol skinong koren kalong ma nyo. Kani ka khot bar phundai ka ong ni ka ktin ka jong blei. Henry ya kani lei nga ong ko para bangai bala penlengkot no ya ka por fitip nam. Ya ka poro an penlengkot no. Baka por hi ka sa stang khandiat. Itip ya ka por ka jong trei na marba. Abang ipay ya ka baja ka ba long ka ka perthai. Ka perthai ka sa stang khandiat. Ka perthai ka sa stang kat to kat ni kwa banong ifi. Ya ka bangin ang la ban yo snow ya ka ni ka gospel. Ta ka dei yangi bangin sakhi Jesus Christ. Sakhi lang baki kam ki jong fi. Sakhi lang baka ta ka ktien ka ba pipikran. Sakhi lang baki ta ki jingle ka jong fi. Sakhi
ka eki ka bapi le to le ken nam ta ka buram ka jong blei le ken nam ta ka jing mentoi ka hima ka jong blei tani tau trai ker khu ye fi ka ni ka sngi ka mamanta wan ai bor ye pi trai la khat ye fi wan ong bangam la trai ong ngan pen la banga ye pi upol ong ini kin tien ong ala ban le eki baro dau ta ken uban chat boring. I can do all things through Christ who strengthens me. Through Christ who strengthens me. Ling bau Chris uban chat boring akan. Bagingai bu try unang pen chat bor if you try unang pen slap if you bu try unang pen dap if you da ka bor ba da ka ikhtiar ka jong u ba pinang la. Bantei kat ba ka por ka dang don. Dading taw anum trei ke ka ba du no le ka ba sap no le ka ta ka ba myo jing mentoi rito trei. Ya kata ka kam. Ya ka ba ka don ka nong mapio ya ka jing emam jikot ngachkun puli ni ka dekat nagalenong ka ban riu jong yanes ka ong kumni ka ktin ka jong blei what 3 minot ya ka ban yo ita ka jing bam ka ban jatno andre ya ka ta ka jing bam ka biasa ka jing emam jikot ya ka ba khon ubreu na ifi namar yauni utau pa ublehi ulapen scam jisu what 3 minot ya ka ta ka jing bam ka ban jatno andre to 3 minot fi ya ka ta ka jing bam ka biasa ka jing emam jikot tani tai ka eki bapile na invest sa kata ka badu no na invest sa kata ka do na invest sa kata ka perthai na invest ha kata ka ba kenjaman sim ka ba yaine shido ki bam jikot invest sa ka hima ga jong blei invest sa ka kam ga jong blei invest sa ka kam ka jing ialap ka jing pen priang ya gospel invest ya ka jing em ga jong fi ha ka jing sakhi yo Jesus Christ kan ka tin jong blei ka ong ka tau Jesus ong la filen no inga khamat ki breu ngarungan len ni fi khamat ukpa la fi plai nga khamat ki breu ngarungan plai fi khamat ukpa kata ka dei ka bau Jesus la de bi tho la pa to ai ba finom len yo Jesus yo ba pi sha len na ka sngi jong ka jing bi sha utran ker khui fi kat ba ka por ka dang sa kat ba ka por ka dang don kat bau bleu dang ailad e fi ba fin trei to trei ya ka kam jong ka jing ialap ngini duai ka ni ka por ka ba menta try ni ka por nga dap ka jing sungo ya me ko try ya ka ba menang ahingi ka ni ka lat ya ka bangin ang la ban ialap ya ka gospel ya ka bangin ang la go try ban pen priang ya ka tin ka jong me ya ka ba ka sngi ka lang don andalawan ka meet kan sawan ka jingdum ka sawan ka por ka jing e ka jing le reini ka por ka ba biang tam go try ka bangin ang la ban sakhi me abing ni ki khon ki jame kin don menta kin don menta lang go try ha ka ta ka jing pen priang ya ka gospel abing kin don menta lang go try kum ki shakri ki jame bin trei ha ta ka lengkha ka jong me ablai abing ni ki khon ki jame ko try kin sngo tho ba ka ta ka ba don kam e ka dei ko kon try ban ialap ya ka gospel ban pen emi ki men sim ki ba kodor try nga da sngo e me mar ka tin ka jame ka ong hallelujah don bu wei ba kala ka ba mut ka don ka jing kemen ken ki angel ki kemen ken ha beneng ba ka ta ko kon try ka dei ka ba kemen tam ka don ka celebration ha beneng ha ba ka don ka wei ka men sim ka kala ka mut mar ka pen kemen ni ka do not ka jame try ka pen sngo ba e me mar memman ba ko ka men sim kan jatno re ba baro kin poi sha ka jing kala ka mut mela pha ingi bangin ialap bangila pa ko try ngi bangin pen priang ye ka tien dei mo ba pen em ba dei me ko try hallelujah bole ki kamba nga ai ngo me ko pa nga duai ni ki kon jeme wei pi wei belong ki ba sei so belong ki ko try ki ba shlur belong ki ko try ki ba not belong ki ko try ki ta ki nong pla ki nong sakhi ki belong radical ablai nam ta ka kerteng ga jong me ablai ha kerteng ga jong Jesus nga duai nga ai ngo amen but amen try na ker khoi fi unang ai bore fi pinang la ban ialap ban sakhi ka kerteng ga jong try kat ba ka por kat ba ka sngi ka nang don. God bless you both. Try na kerkoi fi. Amen.